Ha ka jinglehkai ha ka French Cup, PSG ka la kyrwit ïa ka PD Cassel haduh 7-la not kol. Ha kane ka jinglehkai san kol la thep tang da u Kylian Mbappe, shi kol da u Neymar bad shi kol la thep da u Carlos Soler. Ha kane ka jinglehkai u Neymar u la ïoh thep ha ka minit kaba 33 ryngkat ar tylli ki assist, katba u Kylian Mbappe u la thep nyngkong ïa ka kol ha ka 23, 34, 40, 56 bad 79. Da kane ka jingjop ka PSG ka la rung sha ka round 16 ban ïakhun pyrshah ïa ka Marseille. Marseille dei kawei na ki tim ba khlaiñ bor ha Ligue 1, ka dei ruh kaba bat mynta ha ka kyrdan kaba lai ha ka mej ïakheiñ point jong ka Ligue 1. Haba phai sha kane ka jinglehkai, ka PSG ka khlem pynmih madan ïa u Lionel Messi da kaba ailad ïa u ba u pynjahthait shuwa ba kin wan phai sha ka Ligue 1. Haba phai pat sha ka jinglehkai ha ka English Premier League, ka Tottenham ka la jop ïa ka Fulham shabar na la ïing da 1-la not kol. Ïa kane ka kol kaba donkam la thep da u Harry Kane ha ka minit kaba 45 plus 1 ban ïoh khur ki lai point ba pura na kane ka jingïakhun. Da kane ka jingjop ka Tottenham ka la ïoh 36 point na ki 21 tylli ki jinglehkai ban ïai bat ha ka kyrdan kaba san ha ka mej ïakheiñ point. Haba phai sha kawei pat ka khubor, ka Manchester City ka la ïoh ban sign ïa u rangïalehkai shipdeng ka ri Argentina u Maximo Perrone na ka club Vélez Sarsfield. Hadien ba ka Manchester City ka la ïoh ban sign ïa u Maximo Perrone, ka khmih lynti ba une u rangïalehkai ka ri Argentina kan bud ka dienjat u Julian Alvarez. Te paralok, tang kine, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.